Kadon kajing ong haka katinong way. A penny saved is a penny earned. Kabamut, lada shitengka niyo kunay, shitengka niyo kamay. Tung yempej, haka nugurkom ni kamay, hadin baka sorkar kalapanihar ya ke GST. Ka GST lane Goods and Service Tax, kadai ka khajna, kabangi siyawi ka sorkar, man nagipor, bangi thiet jing thiet, ningi penunkam yaki services. Ladangi thiet jain thiet nep, ningi siyaw bill mobile, ni siyaw GST bej yaka sorkar. Ka GST kam trikam yaki marabam, kum ka do ujhur ka peleng ka melu, namar ki hap haka thup, jong ki essential commodities, lani ki mar badonkam. Lapan trikam yaka GST nadu usnem 8,000 khatnyaw. Ha ki prasnem balalej, ki pejba kila ud, namar ka GST kala kata bha ya ka pelajung ki. Ka GST Council dangshen kala pembena ban penihar no ya ka GST nadu ka arpu tarik u September 2000. Kidon South Lee ki jingsiu GST ki ba 100%, kat 4%, kat 5%, bat arpu 5%, kat kum ki jaj tiar bengi thiet. Mentapat, andan no satang artli ki GST, kita kilong ki ba 100%, bat kat 5%. Kani kan long ngajing mentoy ki lower income group, lani kilong yeng ki bedang duna kayo kakot. Kan nong ru kajing mentoy yaki nong rep, bat yaki nong khai ki berit. Nang ta, kibri ki bedon ya kajing pang bajuru, kinyo ya kajing mentoy. Kasorkar kelapan kiu pat hadu 100% ka GST na mentaki luxury goods, kum ki kali remdor, bat na mentaki sin goods. Ki sin goods kita kimar bakta ya kakot kakya jung kibriu, kum uduma, uzarda, pan masala, bat kiwi-kiwi. Tungi nyepej kat tu kat ni kitiar, ya ke penihar ya ke GST. Kebeningkong, kitchen items, uslasha, ka makhon, ka ghee, ka jam, ki fruit jelly, ka sauce, ki shana paket, kum ubujia, bat kiwi-kiwi. Kebaar, personal care and household items, ka umpenyang nyukli, ka toothpaste, ka sabon sum, bat sabon sakjan. Kebalai, education and school items, ki notebook, ki let bat ki kulom, ki rubber, ki sharpener, bat kiwi-kiwi ki tiar stationery, kum ki kopi, bat ki chart paper, baju penukam ki kena school. Kebesaw, health and insurance, ki dawai dashin, ka jingsiu premium namta ka health insurance, life insurance, bat general insurance. An omdon GST, ya katu ka ni ki dawai, namta ki jingstom ki bajur. Kebasan, home appliances, ki television, bat ki AC, lani ki air conditioner, kaba man ki longyeng ki penunkam. Kaban riu, farming tools, ki tiar ba penunkam ki nongrem, ki water pump, bat ki pipe baju penunkam ban ring hai ki lengkha, bat ki wei ki tiar ba penunkam ki nongrem. Kabanyo, 4-wheelers and 2-wheelers, ki kali saushaka, ki berit, bahapo ka arspa sisi, bat ki arshaka, bahapo laispa sanpo sisi ke bor engine, bat ki kali elektrik. Kabapra, hotels and gyms, ki hotel bahapo nyoh jasan spa tengka kabai kamra, ki fitness center, kum ki gym, bat ki yoga center. Kidon kumbasau spa tli ki item ya kaba kasorkar kwa penihar ya ke GST. Tu nyapej, kumno ka penihar ke GST kan mentoy ki pejba. Ka GST ka barit, kamot ka dor jugi maru ka khamtat. Kumban syu anuksa, syubu, lada uslasha usyong dor shispa tengka shipaket. Debu GST kat pra%, unsyong dor shispa kat pra tengka. Henry, menta bla penihar ya ke GST, syaka 100%, kumta unsyong dor no tang shispa san tengka. Kumta, nilayo ban save, lani ban kunay, hadu kat lai tengka. Kilong yeng gibaduk, kilayo ban kunay di kispa lani hajar tengka man lau benay. Ka GST berit kepelat na ka inflation lani ka jingkiw dor ki mar ki mata.
Kapenklanya ka purchasing power lani ka bor ban thi jing thiet bat ki briu ki yo ru bat kan show ya ka kamai jong ki habduna ka dor ki pai ba ru ki thi jing thiet ba kani ka bin kieu ya ka economy lani ka yo ka hat bat ka yo ka kot jong ka rihi borok ka wei tungin pe ba kumno ki pai ba ki yo shisha ya ka ta jimentoi haba ka sarkar kala penhiar ya ka GST kaan GST ka batai bahaba ka sarkar ka penhiar ka GST ki company ba kinong khairu ki dibet penhiar lang ya ka dor jong ki mar kim dei ban shim ka bu bat ban bam raha ya ka jingyo nong lani ka profit lingba ka kendon anti profiteering clause la ka do shai ba ki company pinmi tiar kinong khai ki wholesaler bat ki retailer ki dibet penpoi lang ya ka jingmon toy sha ki pai ba nong thiet habala penhiar ya ka GST. Kinong khai kin ha penhiar ya ka MRP lani ka maximum retail price jong kita kimar bela penhiar ya ka GST. Ka National Anti-Profiteering Authority NAA kadai ka boro pej bagi pej ba kin mentoy lang habala penhiar ya ka GST. Lada don kinong khai ki boleh tu ki pej ba kilaban file da ka complain siya ka office GST lani lengba ko online portal jong ka GST. Kinong khai kin siya pinstom ladan lap baki lale tu lani le bian. Sumba bon komen ka AP laman ong halor ka niya pang. Bat sumba ban subscribe ya ka channel. Kublai shibun.